Seng Bhalang Hynñiewtrep Youth Council ka la mih kynsan mynta ka step 12 tarik u Jylliew 2025 ban pynsawa ïa ka sur ban pynkynmaw ïa ka jingdawa ban pynïoh noh ïa ka Inner Line Permit ne ka ILP ha ka jylla. Kane ka jingwan pynsawa sur ka HYC ka long hadien ba u Raja Raghuvanshi u la shah pynïap dusmon ha ka thaiñ Sohra ha ka lok jong u ryngkat bad ki gang kaba pynkhih win ha ka ri baroh kawei. Ka HYC ka ngeit skhem ba la dei ba ka jylla ka la don ïa ka ILP, kine ki runar kin ym ïoh lad ban pynlong ka tem runar. Ka la don ruh ka jingkynthoh ha ka banner ka seng kaba ong, namar bym don ka ILP, wan pynïap lok ka surnam ha Ri Lum Khasi. Hynrei tang katto katne por ki dkhot ka seng ki hap ban pynïap para noh namar ba ki pulit kim ailad ba kin pynlong ïa ka jingpynpyrta slem ha katei ka jaka, kaba la wanrah ïa ka jingsahkut kali bad pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong u paidbah. No ILP! No ILP! We demand!